balai ke long ying ke long sem hakin ki ya kini kisni bekenta kia pait kia pra pijuk kelin am yalade balai ki long kpa bat ki long kami kim don ke jingas ngau thu jingmot bat ki khon persa jongke ki long kpa ki long kami ki ngau jinjar man siam ki shem jing iki khon persa ki jongke balai ka jia kumne balai ka long kumne pijuk kelin am balai ki khon samla kim ko ngo syo iki kemi ki kpa ki jongke balai ki khon samla ki yai halakamon ki im hakamon ke jongke pijuk kelin am pijuk puson am balai kalong balai ka jia kumne ngadan ban ong ifi kini kisngi ke bangi em kisngi bakhatto kapor ke bakhatto kaya ke bakhatto bat ngedon hapdeng kathma ke barham uswaitan utip ba kata ka jingwan ke jong jisu bat kata ka jingrong no ke jong belai ya kita baki de ki jong ke bala hajan bat uswaitan ju syong thai bat yo thia ban hier thma yaki breu hakin ki ya bat hakin ki sngi ke bakenta balai ka jia balai kalong kumni pitep kadau kalong ba ki breu kim syam ye kalanti ke jong belai kis ngos kham hakaniam ke bakidon kis ngos ngain hakaniam ke bakidon kidon hapedeng ke jingok thia haka jingken oi kaniam ban kelabamut ro kim nang syu ban kelabamut kim syam syu ikalanti jing kelabamut kadau beklas ngau shngain bat kis ngau skam kiyok thia aka jingken oi kaniam kim tip syu ikalanti ke jo belai kim itu syu ikalanti ke basisha ke jo belai kitip tang ne ka wai kis ngau keman ke ne ka wai tada yap mangi ki om don balek niam poi halom jing tap ikaman sim jung ki kim tip kan poi syai baro ai kalong ba usoitan upan mat la iki breu kidan hapdeng ta kajing mat la ke bakan jaman siam kim yo isu ye ka jing duna jong la jong kim yo isu ye ka jing bambiang kim yo isu ye la di ki chiu i tang ye ta babiang ye la di kene ka jing penksan ye la di kene ka jing snyo biang haladi pitip ne kamlong ka basisha baningkong bangin yit iradi kebaningkong bangin pet iradi kebaningkong ka bangin bishar iradi kebaningkong man keli iradi ti hakene ka por ka bekenta syuangin poi ka jingya selok hapdeng jong pi naduk kilong kepa kilong kemi ki khon samla kan thebat shenrang ki bakloi ban snap ki bakloi ban shashkor hakane ka por ke bekenta ngapidiang sngo bahai fi ngapidiang i fi tiga jing i ke jong trai jonga tiga jing i ublai jonga bo long Jesus Christ ngai ku blai fi yo wai baro hage kerteng ke bathiang bat ke bem ke badan bor ke jong trai jonga bo long Jesus Christ hakane ka por ke bakenta ngai aware pi bat nga kentu pi pelai ka por ba koridor jong pi ban shimenta hakane ka por ban ya ngap ye ne ka jinga slok ye balingkot hapedeng jong pi ublai jongi un ker khoi pi haga jaka ka ba pidan ublai
Haka tu ga jaka ke bapidon. Udon lembat pi. Ka ketiba bahas bon ga jengu. Ukner ukershan ya pi. Haka ni ka por ka bakenta. Tongin ya poi. Shika benta. Ban ai ka jinga sula. Hapdeng jong pi. Haka ni ka por ka bakenta. Ko kilong pa. Ko kilong kami. Ko ki khonsam la kan the bat chen rang. Balai ba kilong yin kilong sam hakini ki singi kini ki ya ka bakenta. Ka bangi I kalong ka badap baik tang ka jinga pai. Bat ka jinga pra. Ka bangi I kalong ba. Omdan ka jinga singau thu jingmot. Ka bangi I kalong omdan ka ta ka jinga dai jingmot. Ka bangi I kalong omdan ka jinga I. Omdan ka jingkemen omdan ka jingsok haying hasam. Kita na pering pi kelong kami. Kita na pering pi kelong kapa. Pi chuyam ketang mensim. Pi keli la di balai kalong ying jenga kalong kumne. Ngakwa ban ong yifi. Kine baro kade kajing hiar tmau soitan. Kajing wan hiar tmau soitan. Kolong kapa kolong kami. Nga ong yifi. Kini ki sumba meding jong soitan. Daka bor jong pi pimla ban yeng yale iki. Daka jing start ke jong pi pimla ban yeng yale iki. Daka jingmut, daka jing daka jabing ke jong pi pimla ban yeng yale iki. Pila ban yeng yale iki ne baro. Like no tang daka jing duai. No ong pi kilong kapa kilong kami. Lada pi kuwa ban job no. Ini kathma kemudian hakaying ka sam jong pi. Kathma long ying long sam jong pi. Penrit yadi hau belai. Pendam yadi hau jisu. Pan ka jing rap no belai. Pan ka jing kershan no belai. Pan ka jing pensyait bor no belai. Satang na ka bor ka jong belai. Ko kilong kapa ko kilong kami. Pidon ke jing kia mensim. Pidon ke jing siau kia ke mensim jong pi. Naga benta ki khun persa jong pi. Bat ki khun persa jong pi pimdon ke jing siau thu jing mon. Pimdon kata ke jing dai jing mon. Ki khun persa jong pi ki ya halakamon. Ki im halakamon. Ki im halakamon, ki ya halakamon, ki le ya ka ki kimon. Pi kilong kapa kilong kami. Pi kia mensim. Pi don ke jing siau si. Pi don ke jing kia. Haka mensim ke jong pi. Pi ju kali le balai ke jia kumne. Balai ke long kumne. Ngaong pi ko kilong kapa, ko kilong kami. Wat siau lingo ikene. What's your play kene? Namar kine baro. Kade banjia. Adab itu lupa ke ketin ke jong try. Adab ong lupa ke ketin ke jong belai. Kisngi bakhatu. Kan long kan jia. Hakum kine. What's your play? Tang kawai ke bangadon ban ong yefi. Bangim day ban telot akan jing tuai. Bangim day ban mantai aga jing duai. Bangim day ban lesting. Bangim day ban nyau sting. Ngim day ban le bam suit nyau aga jing duai. Duai mentagi kon persa jong pi. Duai ni mentagi kon jong pi. Ko kilong kapa. Ko kilong kami. Haga ni kapor ke bakenta. Kine baro. Haga bangi I shisha. Ladat pendap. Ika jingnya tu lupa ke ketian jauh try. What's ngau lingo? But what's ngau pela? Balai kolong kapa kolong kami. Shikurim shibatang. Umdan ke jingnya ngau tu jingmot. Kibun na prenyo pi kilong kami. Piyam pi ngau si. Ulok jong pi. Ui maka kalim. Ui maka dikiat. Ui maka kalai. Ui maka auria. Umdan ke jingkit klik kain kasam.
Umdon kata ka mensim bandon kata ka jing siau kia ban yalam ke ingka sem ki kon ki kti. Piam pi siau si. Pitip na. Une usim jaga jingdom. Ubawan hiar thma. Wan uhiar thma. Lada uyolat. Upeniap. Pitip na. Ulute. Ia kata ka jinge sikurim sibatang. Utu kata ka jinge dai jingmot. Utu kata ka jinge. Baru penjot. Om dia temu penjot. Upeniap. Una usim jaga jingdom. Kahima jungu ka deka dujok. Kesenang jungu ka deka dujok. Bat umhun tang yelade ban poy dujok. Penjot iki breu. Pensakema iki breu. Kini kisi ke bangi im. Kini ki yang ke bangi don. Kisni bakhatu. Kapor bakhatu. Gaya ke bakhatu. Shisha. Ke bangi I kalau. Ke jing it shisha ke man kriat. Ke pop ke roy. Ke manbun. Ki jingit ki babun kalaman kriat. Shinmen shipararo. Omdan syu kata ka jingya sngau thu jingmut. Omdan syu ka jingya dai jingmut. Ki khone ki sngi ke bakantaro. Wat ye imei bakaro. Kila isi. Kila ikin jing. Habashitam imei paro. Kim don syuk ke mensiam. Ban sumar ime ipa. Balai ke jia kumne. Balai ke long kumne. Pijuk kelin am. La trai shisha ki bor ke jingdom. La trai shisha ki bor jeng kapap. Kim don syuk ke jing singolem. Don bet ini ke singi tangga ke jingnya bu dau. Don be ini kesini ke berkenta kalau tangga jing I down. Ya roi try. Kabangi shisha kalau ba. Kapor kaban kut nak kalhajan shisha. Kabalhajan shisha. Kini ki ai baro. What singau pala. What singau lingo. Kadai banjia. Habangi kalong. Lajia kini. Ngim desyu ban le sting yala ka jong ka jingem. Ngim desyu ban kain sting yala ka jong ka jingem. Ngim desyu ban le bam sut nyau yala ka jong ka jingem. Habangi I kalong la jia kini ki ai paro. Ngi de ban penskam yala de. Hai pin penskam yala de. Penskam yala de hau jisu. Pensyong nong rim ye ka jingem ka jong pi hau jisu. Wat pelait yo jisu. Ngadon ban ong ye pi. Ya ye kalenti ke jong jisu. Im hakalenti ke jong jisu. Kenang bapi. Bapin om long kita ke matlak ke bakenja mensim. Bapin yo I yala ka jong ka jingem. Bapin itu yala ka jong ka jingem. Bapinang ban keli yala di. Nang ban penjanai yala di. Nang ban penbahai yala di. Shua kabangan duai. To syak skor ngap baga ketien jong blai ka angkum ni. Naga gospel jong Marcos chi pelu nang kada khat ke basau peu nyau. Ki kintin ki angkum ni. Haba ulio snyau. Ti badai ujisu bana Nasaret. Ulat sedang ban kerpat jam ban ongru. Ko jisu me ukunu David to isen ai yang. Wai uba matla udon ka jing matla hakadok. Ukarteng uta udai Barti Mayos. Ye ke pertai umyo I. Hai kemat ke bakan jadok umyo I ki ai ke pertai. Handai udon ka waipat. Kata kajing Syam ke bakan jaman siam.
Udon ka wepan. Ikmat ke bakan zaman sim. Udon ka wepan. Kishkor ke bakan zaman sim. Uyo iyo Jisu. Ulang ubelai. Ulang utrai. Utip bau Jisu ulak ban penkiai. Utip bau Jisu ulak ban yarap ye. Utip bau Jisu ulak ban le sngau sen ye. Utip bau Jisu ulang ui ye. Utip bau Jisu unle isnai ye. Utalik ubau don. Upan kajing isnai na Jisu. Engkau Jisu. Ukono dapat. Tu sngau sen ye nga. Tu isen lam ya nga. Kipat bak babun. Kibreu hi kisngau le ran kajing perta jong i. Kila singau le ran ni kajing kaang ka jong i. Kila singau le ran ni kajing lanyar ka jong i. Kila singau le ran ni kajing kaang ka jong i. Kam don jing pera gani kisngi bakantaro. Shisha la de pishikri shisha yo belai. Pi but shisha yo belai. Pi la ekamon jong belai. Pi yama khamat jong trai. Pi penrit elia khamat jong belai. Pi kaang hau trai. Pi lanyar hau trai. Ki breu kin ong pi. Pi la bakla. Pi la yo jing hikai bakla. Kam don jing per gani kisngi bakantaro. Henry une ubarti mayos nga ong ipi. Snap ye kibreu. Snap ye kajing kang kibreu. Snap ye kibreu. Snap ye kajing kang kibreu. Ulan yar baik. Ulan pat baik. Ulan yar baik khamat job lai. Ublai jeng yulong bayok sngyaw. Uang to khot ye. Haba uyok kajing khot. Uyok pediang kajing isnai. Utrai jeng yu Jisu keliu. Mekwa shisha ka ay kebangan lek ya me. Ujubab siya utrai. Ko trai. Ko Jisu. Ngakwa ban yo i. Utrai. Uai ka jubab ay kajing kwa ka jeng. Kumbau lenyar. Kumbau lempat ye lagi. Kumbau kaang, uperta, upan jingrap no belai. Uyok ka jubab no belai. Ka jubab uyok no belai. Uyok iman. Ya roi try. Ya roi try. Hakini kisni, hakini kiyang ka bakantaro. Balai ke long ying ke long sem ke yapat ke apra. Balai shin men si para kim don ka jing siau thu jingmot. Balai ke long kpa ke long kemi ke poish ka wei ke jing sakama. Haga bam don kata ka jing e. Kadau kolong ba. Kim yo i ya lade. Ki shudon ka jing pen kesan ya lade. Nga ong e pi ko ke long kpa. Ko ke long kemi. Ko ke kun sam la. Uwei puwei baro biyo snyaw ba siya skor ka pediang ka nakapor ka ba kenta. Kabaning kong hi. Pano blay. Lada pikwa ban yo iya la ka jong ka jingem. Lada pikwa ban yo i ka jing dunai jong pi. Lada pikwa ban yo i ka jing bambiang ka jong pi. Lada pikwa ban yo i ka lagi pop ka jong pi. Pano blay ka nikaway om. Atroy. Pli khmat ka bakan zaman sim jong. Peniyok yang khmat ke bakan zaman sim. Naman kini khmat ke bakan jado. Ki briu dang matla kaji matla ke bakan zaman sim. Kim yo igi pop jongki. Kim yo igi jingduna jongki. Kim yo igi jing bambiang jongki. Kim yo i yaladi. Kim jukali yaladi. Ki briu matla bakan zaman sim. Ki singau biang be. Ki pun kesan yaladi. Hakata kaji singau biang jongki. Ki pun kesan yaladi. Hakata kaji singau jongki bakilong ki bamdan jingduna. Dari ti kadao ko lang. Kawan roa, si kajing apat, kajing apra. Kajing pagsan daladi, yaladi. Hagan ay kapor. Ang yu try Jisu. Jisu isnaya nga. Ngakuwa ba niyo iman? Ngakuwa ba niyo ikay kabakan jaman sim? Ngakuwa ba niyo kadurma bahabriw jome? Ngakuwa ba niyo i? Yalah ka jong ka jingem.
Ngaku banyu i ki pop jonga, ngaku banyu i jing duna jonga, ngaku banyu i ki jing bambiang jonga, try ya rap ya nga. Kenang gabangan ang sngau to ban penbet ya ladi. Pano try kata. Kebaning kong hi to yit ya ladi. Pitip nam. Ki pop jong ki wei ong. Pi suk bah ban pek. Bat pi i chna bah kedar jong ki wei. Jing duna jong ki wei ong. Pi i bah. Bat pi tip bah. Jing duna jong la jong ong. Bun sin ngim yo i. Bat ngim tip. Kene kalong kadai ka jing le jong sim jong ka jing dom. Tengah ong i pi ka wei ya khun teng ak. Ban yo i la de. Ban yo i la de. Boleh ke ketin jo boleh pila ban lam. Lukas kat pra de khot ke bakat pra. Te uwe nong sin shar ulawan au Jisu. Lo ong u ko nong hikai ba ba. Ngan le kum no ka bangan yo ai ka jingam ka bam jikon. U yo ka jubab no Jisu. Balai me khot ba ba yang a. Om don u ba ba. U ba ba. Dai tang u belai kai. U belai bam dan ke jing duna. U belai ulong badap biang. Ulong bahok. Ulong bakhoi. Dan jing duna. Hau breu. Barok ngilong ki breu. Ki bambiang. U breu. Usa u breu. Jisu ang iu. Metip eka hakom. Menam klim, menam penyap, menam tu, menam sekilam ler. Beromi lakmi kepagi jong me. Uni usam lau baruspa ujubab show Jisu ang yekine barok. Ngala pendap. Bat ngala kongo. Bat ngala lero. U Jisu pai show baru ang yu. Sakaway menang duna. Sakaway menang duna. Ni bunsin ni yo ila de ngila biang lut barok. Bunsin ni yo ila de ngila sngaw kum bangila biang. Hangi ki breu ngis sngaw kum bangila biang. Ublay pat udang yo ijing duna jongi. Ong sakaway menang duna. To dino aka medan. To sam chike batok. To aliwan but na din jonga. Ano po ya katapat. Upai di kita dok show Jisu. Upai lendet. Upai lendet. Iyo blay. Lak kaspak ban yo blay. Kadonut jong uniu samlau baruspa lak kaspak ban yo blay. Jondo kongo ike jingong Jisu. Jondo ngik. Ike jingong Jisu. Jondo lek. Ike jingong ka jong Jisu. Jisu alewan but na din juga. Unda yok pediang ke jingkan show na beneng te. To dino ike ke ba medon. To sama ke beduk. Ale wan but na din juga. Te men yok ke jingkan show na beneng ong Jisu. Ngalem pi. Uneu sam larus ba Jisu ang iu sakaway menang duna. Ni sekat nungin ang duna. Kali ladi. Pet yeladi. Bat yit yeladi. Jisu ang to dino ike medan. Sam shike badok. Alewan but na din jonga. Ale. Dia men yok pediang te. Gejing isnai na beneng. Men yok pediang gejing baha na beneng. Men yok pediang gejing karku na beneng. Men yok pediang ka buram na beneng. Kene gejing mut kalong ba. Hapar thai. Ki khun ke jom belai. Ki hap don. Ubreu na ka breu. Na ka perthai kin om don buram. Jisu kat usim jang kaburam. Uwan jadi keselakan do pertai. Ban pendap eka mon kupa. Ngiru kum jo. Kum ki bangai. Kum ki nang bot jong Jisu. Ni hap le eka mon utrai jongi. Hap le eka mon ublai jongi.
hap le kamon ye kamon ukun rat jo nga jo piu Jesus